Aga jingile kai ICC World Cup T20 ka New Zealand ka ke tim ko Nyngkong ban yo Rung sya ka semi final hadin bagalala man penlim ya ka Ireland. Aga ne jingile kai ka Ireland kala job ya ka tos bat kala jet ban bol Nyngkong. Aga politit jong ka New Zealand kinong tit kmat jong ka New Zealand kilala abanele kai bah aga ba kilala man kamai hadu san peu arons fin allen sulala man kamai lai peu arons naki khat pra balls ukonwe wicket keeper jong ka New Zealand ulala ban kamai ar peu prarons naki lai peu lai balls but u captain jong ka New Zealand ukin Williamson ulayele kai bha ulala ban kamai hadu riu peu wei runs naki lai peu sun balls but ulayo ban tit hadu sun deliki force but lai deliki 6 Glenn Phillips ulayo khanyo runs naki khandai balls Mitchell ulayo lai peu wei runs naki ar peu wei balls but they ha ka over ka ba khat khandai Joshua Little ulayo ya ka hat-trick hakaba ulala ban penhap ya ka wickets jong Kin Williamson Nesham ban Mitchell Satra ban udai player baar nagari Ireland ban yo Khur hat-trick haga jingele kai ICC T20 World Cup nagalyang gi bowling jong ka Ireland Joshua Little ulayo ban Khur lai wicket nagi saw over ban Delaney ulayo ban Khur ar wicket nagi saw over habakut ka arpeu overs ka New Zealand galala ban kamai hadu shispa pra peu sun runs but hab re wicket but ka target na banta ka Ireland ka long shispa pra peu re runs na ki shispa arpeu balls haga palitit jong ka Ireland kinong tit khmat jong ka Ireland kilala banele kai bha haga bakilayo adu riu peu pra runs Starling ulala ban kamai lai pinyo runs nagi ar pinyo balls Balberni captain jong ka Ireland ulala ban kamai lai peu runs nagi ar peu sun ball Tucker wicket keepers jong ka Ireland ulala ban kamai khat lai runs nagi khat saw ball Tector ulala ban kamai ar runs nagi new balls Delaney ulala ban kamai shipeu runs nagi pra balls Dockrell ulala ban kamai ar peu lai runs nagi khat sun ball Camper ulala ban kamai new runs nagi new balls Admir ulala ban kamai saw runs naki sun ball Hans ulala ban kamai sun runs naki lai balls nagalyang ki bowling jong ka New Zealand Ferguson ulala ban Khur hadu lai wickets naki saw over Tim Saudi ulala ban Khur ar wickets naki saw over Mitchell Sutler ar wicket naki saw over but Uyan Sodi layo ban Khur ar wickets naki saw over habakut ka ar peu over ka Ireland kalala ban kamai tang shispa sun peu runs but hab kandai wickets but ka New Zealand ka job ya ka jingle kai da lai peu sun runs but leng bag jing job ka New Zealand kalayo ban Rung sya ka semi final aden bagadon hakli du jong ka mi ya ken point